khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Uwei u rangbah u la khlad noh ha shen katba phra ngut kiwei pat ki la mynsaw jur ha ka jinghap jong kawei ka kali sha ka riat kaba jrong kumba 200 phut ha ka shnong Kenyong, South West Khasi Hills District. Kane ka la jia ha ka 1 tarik u Naitung 2023 ha ka por 12 baje ei mynsngi, katba kine ki khyndai ngut ki la shong da ka kali Alto kaba mih na Nongstoiñ ban leit sha ka shnong Amarsang. Katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba kine ki khyndai ngut ki dei shi ïing shi sem bad ki dei kiba sah ha ka shnong Amarsang kaba dang hap hapoh ka South West Khasi Hills District. Une u rangbah ba la khlad noh u dei ba la tip kyrteng kum u Bah Kalbinus Nongbri bad ïa ki phra ngut kiwei pat la pynkit noh sha Civil Hospital Mawkyrwat ban ïoh jingsumar. Hachwa ban pynlar ïa ne met ne ha sdok. Mo phi nang ïarap noh phi pyrshang. Chem ka apa re trai. Sa ilar trai hadi. Pan nombar pateng pateng. Ha tharai. Haba chi de o ta chu bna de. Chi chi de wut wut e ara. Batai re tharai na sngew tu jong ïa tu khana ki mata de. Tu driver o man lap na kong. Jong ïa tu ni man nya ene kali man hap. Ïa tu ong ka chi long ïa kynduh kali pas kali. Sa la man chu tang khu tharai tu kali man kynduh la no tan ne riat. La chi de ki la dep hap la, ki la dep se la, ki la en ma la chang lar chwa wa. La chi chu ïa pynrah dal siaw ha ni. Pynse. Tab ïa mli se na kong. Em si kong de ki la di wan la. Di wan la. Ki di ma trach no. Trach. La hi 12 baje rai. Betul sih. Sama cap em tak wei ar. Tak wei. Tak wei. Katno ngut i te min masa. Khyndai. Khyndai. Kamu chau tahu wei. Aus khyndai ngut. Khyndai. Ulang phra ban. Khyndai. Mut phra min masa. Le alai le mno wa tharai tengku dah tedong le mno. Ngarau bekan pare ngi lap hadien. Nong kena ne thu to man ja. Tolong tong tong khu le no u khet beit ta wei ne u wan chiro re. Ne u khet. Chir re la en khet. Khet beit. Kamu tong khu ta wei no ariat la wei khet beit. U ong ki mih na Nongstoiñ, na Mawlyndep ne. Ong ban leit sha Amarsang. Ban leit sha Amarsang tu tharai ha ki por 10 baje, 10 baje tam itu. Te ka jingjia te ngi ruh ngim sngewthuh. De bakla hi ne ki de bakla da ka kali kiwei ne ngi ruh ngim pat sngewthuh halor kane ka jingjia. Te por ba poi ngi te la lap ba u madu jong ngi la theh slang ne te ngim tip na kai ka daw. Dei ba la ong ki wan phah skul khon hangne. Te wan chuti noh kein, wan chuti noh sha shnong kein. Oh, long ka mut ba i dei na ka shnong. Na shnong Amarsang. Oh, na Amarsang. Hoi, na Amarsang hi. Te la slem hi sah shane sha Mawlyndep te mynta la dei por chuti te leit chuti noh kein chuti. Na rit. Ki don khyndai ngut hap shi kali. Ong ha kato ka kali ba jia. Hoi. Shi ïing. Shi ïing kein. Hoi, baroh shi ïing khyndai ngut. Phra ngut long plus bad driver wei. Long khyndai ngut. Te nga ïohsngew ba ong ki la mynsaw. Baroh hi ki la mynsaw. Tang ar ngut ba long kham serious mynsaw. Te sa bad une hi madu ba la khlad slem. Phi dei bahaïing? Hoi, la dei khun pyrsa ïa nga. Na ka liang jong ngi kum bahaïing hasem te ngan ong kumno shuh namar ka jingjia te la jia mo. Te ngam nang ong shuh haba kine ki trai shnong ki la shu ïohsngew na uta u driver te mo. Te ma ki te ki la shu wan ïarap haba u driver u la mih sha surok te long u la pyrta u ong ban ïarap te la ïarap hi. Te na ka liang jong ngi kumba hi nga sien te ngi ai khublei ïa ki shnong Kynjong ne ba la ïarap na ka bynta jong ngi ma. Ïa kane ka jingjia te khublei shibun ïa nongshong shnong jong kane ka Kynjong ba la ïarap. Te tang kita hi.